Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ka la maham jur ïa u Gopal Dey, uba kam ïalade ba u dei u General Secretary jong ka Coordination and Welfare Committee na Shella Bholaganj, ba um dei ban kynnoh ïa ka Khasi Student Union halor ka jingshah pynïap jong ki arngut ki bar jylla ha ka shnong Ichamati. Kane ka kam kam dei ka jong u, hynrei ka dei ka kam jong ki pulit ban wad ïa ka jingshisha, ong u kyrwoh ba la phah da u Secretary General ka FKJGP seng kmie, u Bah LDN Lyngdoh, sha ki lad pathai khubor. Ka seng ka la ong ruh ba ki pulit haduh mynta kim pat lap mano kita ki briew ba pynïap ïa u dkhot ka KSU u Lorshai Hynñiewta, ne ïa uta u pulit ba siat ïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ngi kwah ban buh jingkylli ruh shaei u Gopal Dey u jah ha ka por ba shah pynïap u Bah Lorshai Hynñiewta, bad haba mynta u dawa ban kem mardor ïa kita ki briew ba don kti ban pynïap ïa kine ki bar jylla, u la dei ban dawa ruh ban kem mardor ïa kito ki riew thrang snam ba pynïap ïa u Bah Lorshai. Ka FKJGP ka la maham ïa u Gopal Dey ba um dei ban ai ding halor ka jingjia ha Ichamati bad maham shuh shuh ba lada u Gopal Dey u dang ïai bteng ban pynshit, kum ka seng kan mih paidbah ha ka 7 tarik Ïaïong 2024, ka sngi ba ki mynder hapoh ka shatri jong ka Meghalaya Linguistic Minority Development Forum ki thmu ban shong kyllaiñ mongor ha Khyndailad.